This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ki bor penyak distrik ke East Khasi Hills lam ki bor pulit ha ke arterik unaitung arajar arpusan kilapan kelanjing pahara ha ki benta surok persya ke Office Deputy Commissioner kum shi benta ban pakhangi ya ke jengla ban turbiang ki bade jing dia harut surok mat lenti ya kejat lani ki hawkers na kendailat syakmat sekretariat ha ke sengi beladap de ki spa angut ki hawkers hapok ke Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kilawan tur sya sekretariat ha pedeng ke jing trikam ke hukum bit penlong jingeki hapo arspa mitar na sekretariat Barraj Bhavan. Ka jingwan tur ki hawkers ya sekretariat kalong man persya ya ka jingkan rakot da ki nongtrai Shillong Municipal Board lem ki bor majestor bat pulit ka East Khasi Hills kum ka senjam ka sorkar ban pinken ria yaki na kendailat syaki jaka de jingde palapan krea da ka sorkar ha parking lot ka Meghalaya Urban Development Authority bat parking lot persya ka State Bank of India main branch. Ka jingkan rai ya ki bamdan certificate of vending kelas dang ha ka step ka live hoterik ujeliu arjar arpusan ha ka balami ka jingya mai ya tim ka bajur ha kendailan. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.